Kawei ka samla kynthei kaba dang 18 snem ka rta, kaba la tip kyrteng ka Saphisha Tiuksiar Nongkhlaw, na ka shnong Nongthymmai Jingkieng, ka la khlad noh na ka jingjia shah tynrah ha kawei ka kali Alto 800 ïa ka bike kaba ka shong bad la u jong u samla jong ka, kaba la jia hynnin ka 28 tarik Jymmang 2025, ha ka por kumba 6:30 janmiet, ha surok bah Sohryngkham, East Khasi Hills District. Halor kane ka jingjia, na ka liang u shynrang uba dei u samla jong kata ka samla Saphisha, uba la tip kyrteng u Alexter Khrawbor Mulat, 20 snem ka rta, uba ñiah ïa ka bike ha kata ka por ba tynrah ka Alto, u la ïathuh ba ka jingjia ka dei janmiet kumba 6:30, hadien katba ma ki shijur ryngkat kiwei ki paralok ki dang wan kai na kawei ka view point na kitei ki thaiñ. Utei u samla u la ïathuh ba ynda ba la wan phai na ka jaka shangkai, u la sangeh ïa ka bike harud surok bah Sohryngkham, kham pajih ka surok Sohryngkham, da ka jingsam shabar, bad ki paralok kiba ñiah skuti ki la ïaid noh shakhmat, bad mar ïa dep ki shijur ki la ïaid bad kumta kawei ka Alto 800 rong saw, kaba ym lah ban ithuh ïa u number plate, kaba la pynher stet ka la wan tur ha ka wrong side, bad tynrah ïa ka bike jong ki, bad kata ka Alto rong saw ka la pyrkhat beit khlem sangeh. Kumta ka la long ka jingmynsaw kaba jur bha ïa kata ka samla kynthei, bad la pynkit da ka ambulance Mawryngkneng sha Civil Hospital Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar, bad kata ka samla ka la khlad noh ha ka jaka sumar namar ka jingmynsaw kaba la jur palat. Kai shatei sha Pongmula ban leit shongkai. Te nga ma i ngi la mih, ngi la song bam i, ong ba ngi leit bam shatei. Te ha ka por ngi la poi shatei, ngi la shongkai mynta, te itu la call ïa i hynmen jong i, ong ba jingshisha ngi mynsaw ba jur ba wan phai. Te la call sha i hynmen jong i, ong ba ngi la wan mynta, ong, oh, kam bang ra, long namar i hynmen jong i dang jia ba leit bam. Oh, kam bang ra he. Te ong, sa phi, tang sa na kham hadien, ong pat ba sa call sha ba in poi ïa namar ba kin ïoh leit lang kan shi. Te dei kumto ngi la shongkai kham slem ïa. Te nangto pat ngi dang sa wan. Ma nga, ma nga, paralok nga wei bad sa phi. Te dei nangto ngi ong chok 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 ngi leit sha ngi Nongthymmai. Te sa phi dang chok chok leit wut kloi kloi ngi ïoh ka kham dukan ta. Te ngi la ïa ngi ta. Te nga ñiah nga ka bike. Te paralok nga ñiah skuti. Te uto paralok nga ïa na khmat. Nga ïa nadien, bud nadien jong ki. Te ha ka por ba dang ñiah, dang ñiah to. Nga sam shabar, nga sam shabar, te nga kham ai man kein itu ba ïa na khmat. Nga ong tang ïa kein, ong long ale shabar, te ong long long. Te nga hiar tang ha kein ha bike, me i shong me ha bike, ap kein ha. Te ha por ba dang ap, te la dep nga ruh, nga shong kein, nga shong, ngi dang ïaid. Te ha por ba ïaid pat, ka wan me kawei ka kali ha, ka wan me dang ïa wrong side ita, ka wan na ka ne sa wan tara ni, ka wan full wrong side beit, ni dang ïa hangne. Te nga ong ba ne ba tyngkhuh kumne ta duk mynsaw jur, te nga try kynriah kein shane. Te nga sngewthuh ba ka tyngkhuh hi, ta ka dang ngin sa long ur ngin slide na kein. Te ngi i pat i kdup ïa nga, hapa ba shong i kdup lang ïa nga. Te ngi ur lang kein baroh arngut. Hadien nangto dang nga peit shane te ka kali nga ong ban ïoh. Ngi thuh ra tang ba ka dei ka Alto 800 rong saw. Ka la te ki briew ba ïa nangto ki i ba la jam to ki ong ba ba pe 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 ngi i ba katu ka kali wan tyngkhuh ma ki. Te la wan sa wei rangbah, hadien nangto wan sa wei briew ong ha hoi, nga mut pat itu ka kali ruh, mut tynrah sa ïa nga ruh. Ong kumta. Te da kumta long hatu ka por ba la jam nga thum itu sa phi ani. Ong sendiri ra, sendiri ra. Ki la long kum ka khyndiat briew tu ïa long tu ïa long tu. Hadien nangto ki briew ki ong ba aba mang ïa khot 108, te i pat i ong ba ka mang kwah ra, nga kwah leit noh sha ïing. Nga kwah leit noh sha ïing, leit da skuti. Ïa nga te nga ong ïa i phin ngi leit noh ngi. Te nga ong ïa tu ki bah ba tu bah ngi leit ra, ngan sa leit ïa ngi. Te hadien nangto pat ki ong, la poi, la poi da ma. Te ka wan ka kali pulit te ki kylli ruh na ki briew ba la i kein witness ba i ïa kato ka jingjia, te ki ong ba jia ïa ïa, te ki briew ruh ki ïathuh katkum ba ki i kein, ki ong ba oh ka wan kawei ka kali ka tynrah ïa ngi, te ka la phet em. Te hadien nangto ka wan kein ambulance, wan ambulance, da la pynshong ïa i hapoh, i, te ka khlieh kein jong i, te khlieh to jong i, te hadien nangto ngi shong to hadien ka king bayong ta, te ka king bayong ïa ban plie noh kharti te kein ïoh leh rum nam na. Te hadien nangto i la thiah phai sharud kein. Phai sharud kumto sa shiphang long la phai long ni. Te ka por ba i sna ne namar tu ba don ambulance ong ba ka kjat dei ta ban jia. Te tu ba phai nga dang ñiah ka kjat. Te nga pat long nga bat plastik bad ka jan ban ñiah kane ka khuid jong i kein. Te dei ba i kwah prie ne, te nga bat kein. Te hangto pat i la sam plie nga sngew nga bat kein ka plastik ka jan, te nga ïa mix man ni India. Hangto te hangto i seng poi hospital, te la poi hospital te la rah, nga rung sha, nga la, hapa ba don ambulance, nga la call hynmen jong i, nga ong te la poi la kumta kumta accident. Te hynmen jong i la don pas te seng poi hangto, i la rah, la ïa rah i sha ICU, hynmen jong i to, la rah i, te i dang sngewkhia hangto por. hynmen jong ngi ruh don kan ki long nga, namar la wan hynmen jong ngi te nga kham rung shuh ma nga, ki rung hynmen jong ngi kan ban kren ei ei. Te ki dang sngewkhia te ba por te ki ong ba ki hap leh CT scan namar la por te kham mong te ei, ma i ruh kham mong, ma nga ruh kham mong te. Ki ong ba leh CT scan kan ba kin sngewthuh kaba dei mong ne i sa te ha por ba leh CT scan kumto nga dang leit rah ïa nga ruh kan ïa i. Namar ki donkam jingïarap te nga leit rah lang kan ïa ka met. Ba nga rah kjat ah, i dei thah ah, te nga ong kan ïa nga jing nga dang dei kjat dei thah ma. Hadien nga tuat ka kti kan, tuat ka kti pat ka dang kham sah kan. Te i dang sngewkhia dei kumto, te kumto i la rung shapoh pat la ki ong dang na hap rung tang wai ïa nga emergency. Te rung wai te ngi ap beit, ngi la pyntip sha ïing, ngi la ap ïa ngi sha. Te nga ap beit shabar ïa kumto, medai don beit shapoh, ïa kumto i. Hadien sa shipang pat wan beit medai, ïathuh ïa nga ba, oh, Sabi ngi shu la ïa ka. Hamar hei kane ka jingjia kaba phi shah. Ka dei kiwei kitu briew ba dang tip ïa ka dei ha Sohryngkham ta. Namar ngi leit ha Pamura, tu ka viewpoint. Te ngi la wan phai. Te ha ka por ba wan phai pat ki ong haduh tu ki pulit ruh ki ong ba ka dei ha Sohryngkham, ka petrol pump ba rim ne kaei ne. Kumta ki ong ki pulit ruh. Katno baje ïa i? Baje ta la ram namar ka la dum na. Te ka long tharai shi ki hynriew shi tang hynriew baje shi ki tu pat. Te ka por. Police station surok Sohryngkham. Hooid. Surok ba Sohryngkham. Ta ruh hynrei ra u ap ne ha u ïur am di ba hospital shi. Ba kata ka por ba ka tyrrah kata ka kali phi ïeng ïa ka bike harud. Tyngkhuh ba ïa ngi, te ngi la ur kan. Ka bin long phi kata ka por phi dang ïaid. Hooid, ngi dang ïaid. Namar mynne phi long phi hiar leit shabar re. Hooid, nga hiar leit shabar, te nga la kiew kan. Tharai nga la poi. Oh, phi ha por ba wan tyrrah kali phi la kiew ha ka bike. Hooid, em peit nga leit shabar em tu dei. Te nga la kiew te nga, te tu sia ki paralok ki ba hi nga ki la ïaid shakhmat. Te nga dang ïaid te nga dei nga ïaid nadien tu, nga dang ïaid, nga dang ithuh khana i ba i ma sa ba dum ïa da. Ngim da leh ban leh ka rong, ngi dang ïaid ka kumto, ngi dang ta eh. Sa shipang ka wan beit kan ka kali kan wrong side beit, direct wrong side beit. Tyrrah beit ka bike phi. Ha, nga kham lah ma ban ong ngan khun shane ruh em. What if kane ka khun noh shane pat ha ka side lade em. Te nga ïaid nangne na kyndong kan. Nga ïaid na kyndong ruh em, nga sngew dang tyngkhuh ïa ngi ruh. Katba nga lah ban ker kan, ïa katu ka kali nga la ker. Ka tyngkhuh beit side pat, tharai la dei, tharai kumno na side jong ngi. Te ngi sngewthuh lang beit baroh arngut kan. Ha surok. Ha surok ngi sngewthuh. Phi ba, kam lei lei. Nga kam lei lei la te. Kane kali pat ka ïaid beit. Ka hiar ne? Ka kali. Ha. Ka kali ka dang kiew sha i kan sha Mawryngkneng sha tu i. Ka ïaid ka kali ka kham sngewthuh. Ka nambar i kum ka map. Ha. Namar sa la dum nam la slap long lo tu sha te da. Pada. Kani ma da la i nga i pat ka rong de rong sa o te da te. Te phi la. Long namar nga la kiew noh ha ambulance ta, te ki pulit ki la kylli ba kumta kumta ka kyrteng jong nga, shaei phi sa kyrteng jong i, kano snem, katkum ba ki kylli pulit ta nga la ïathuh i, ngam tip ba ki la ïaid case ne ïaid case, te namar sa la wan ambulance te nga la kiew lang nga kan ha ambulance. Te da la wan shane ruh ki ong da la donkam kin sa khot ïa nga. Te kumta i pa ki donkam ruh nga leh i. Ngam tip lah pat ka ïaid case na. Bad haba lada la ngi sngewthuh ma ngi ki ASHA tang khyndiat ruh da bakla, ka la long ngi lah ban sa jong ki sap shaka, te mynta ngi ïaid suki ruh sa ka dum ban tip ra nang dei briew ba la dih na, dei ba briew ba kwah ïaid wrong side na ma u wan bit full wrong side na ma. Nang na shu ba dei briew. Em, long ka jingmut jong nga. Em, ngin ïa leit noh rah bad kloi kloi sha hospital long phin lah em ban ong katu ka la save bun por em. Ngi la lah leit beit direct ha Super Care kham jan ban haduh civil, da dei ba ngin ap rai kata ka ambulance, ba kan wan sa kata ambulance. Da dei ba ki sngewthuh ba la tyngkhuh ïa ngi sa ngi ong, oh, peit mong ne mong mynsaw re, mynsaw jon em briew. Kit noh da dei ba mynsaw, ïa rah bad sha hospital, tip sha em ïa hangto ruh, ïa shu kumno kumno ba pli ïa ilaj ïa na. So ka ap pat ïa kata ka ambulance, so ka slap, te shu na don ki briew ki extreme tu. Tang ba ka khriat am tu shaba. Phi ïa dei kumno ba ïa ba kha? Nga long dei paralok ba ithuh am. Dei ha dei samla hi. Tang ba hi ïa ki long mynta ta ba nang, te tang ba ki tip ba i la ïeng ma. Nga long nga shu duwan. Ki tip ta ba i shu don bad nga. Ki leit shi shi ruh em, teng teng ong ra tang ba ki na ïing pat ki dei ra ba kim shah em, ki suk ki tip ta ba ki leit jingleit i shu leit bad nga. Te hangto ruh em shaba ngin mih. Ïa ngi mih hi ban ïa siew bicycle. Te nga call i ong phi la dep. Ïa nga ong sa leit bad nga ma, ïa siew bicycle. I ong ba i mei jong ngi ruh da lang tu pat kan, ngan leit siew bicycle shuwa, hadien nangtu ngan sa leit ban ïa sha te sha, jaya ban ba da ngan ïa. Te ngan jing pat bicycle 4 baje kan. Te ka dang ngin sa poi leh ïaid noh, ïaid noh ngi shatei.